Kublai bibro kibape ya kene ke video te bentang pen I ya pi ya ka dukan di dawai pin misnyu kabashna da ikong reality sim te pe hangne hajrong kadon ka UCO bang te nang ne pat ya kumto te pe hangne kadon kwe ka dukan di do syang bat ka dukan di do siar te hadin jong kane ka dukan di do syang kadon kwe ka dukan kabaret kadukan di waidong kadukan di jhur pechne shajrong kadon ka pharmacy singkli shajrong jong kane kadon ka UCO bang te shapo jong kane kadon ka kadukan puri te kane pe hangne kane ka ba wa chip ne bedi jhur bedi so pe bahana ne shane shliang kadon ka shane shliang ka police station te shane shliang kadon ka UCO bang ba fitip baka kinanongpo kitip baka de kadukan jong I pertap ti ang ne kadukan red badon badi waidong usip kijhur kumtu ukhaw so nyamtra ashar te hang ne pe hang ne don singbot ang ne hang ne kin phila banyo yakan dawai penmi snyu kabashna de kong reality pe hang ne kadon ka notice ne ka singbot ka tho pe hang ne kin pe ba ne pe kane ka de kadukan mo pe kane kadukan kabaret kan di waidong don kau khasi te shani shajrong kadon ka pharmacy sangkli shani shajrong kadon ka UCO bang te pe hangne te kiba na thainong po te kitep pe ong bai kadukan jok pertap te hangne hila ban tep pe hangne kane ka de kadukan jok pertap te hang te kadon pharmacy sangkli te shoban kiu pharmacy singli kadon kane kadukan red bedi khau khasi di ashar bedi kwai di chep ki chhur te nang ne ke pila banyo ya kane kadawai pimi snyu kabashna dai kong reality sim te hanong po ngidi hangne man kasni pila banyo nang ne ya kane kadawai pimi snyu te kibna thainong po riboi sabah banwan thet hangne pe hangne kadon kasing bot hangne pe hang to don kwai ru ashar sanyamtra chur khakasi hangne pe hang to te hang to la tho pe hang te la tho pe hang ne la tho kasing bot pe hang to la tho ba ong ba hang ne di dawai pimi snyu snai kong reality te nang ne kin kadukan pila banyo ya kane kadawai pimi snyu kanapo ti khubli shibun ti bakpe kine video te nan sa ai bo number phone hang ne kasken te kibom tip sa phone yang haune number te khubli shibun khubli sejarmo iro itra